Sa shisien nga ai khublei na bynta jong phi baroh ki hynmen para baieit jong nga, kiba ju sngap bad kiba ju peit ïa kane ka channel ka Jingïaleh Tipneng Way to Heaven. Blei un ïoh ban kyrkhu kyrdoh ïa ka jingim ka jong phi lyngba kane ka por kaba kordor eh, ïa kaba sa shisien pat ngi ïoh ban wanrah ïa kane ka ktien ka jong U Blei, Blei jong phi iwei pa iwei. Kaban long kum ka jinghikai, kaban long kum ka jingbam kaba kynja mynsiem, kaba ngin kumno kaba ngin nang lah ba ngin san na kawei ka por sha kawei pat ka por, kaba ngin nang lah shuh shuh ba ngin sngewthuh ïa la ka jong ka jingim ka jong ngi, ba ngin nang lah shuh shuh kiba nang hap khlaiñ shuh shuh ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei. Bad ha kane ka step mynta nga da wanrah ïa ka jingai khublei na bynta jong phi baroh iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong ngi U Jisu Khrist, u long U Trai, u long U Nongpynim jong ngi. Ba ai pat ïa kane ka por kaba kordor eh, ba ai pat ïa kane ka khyllipmat na ka bynta ba ngin ïoh ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei, na ka bynta ba ngin ïoh ban wanrah ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar ngi donkam ïa ka ktien ka jong U Blei barabor ha ka jingim ka jong ngi, ngi donkam ïa ka jingïohsngew barabor ïa ka ktien jong U Blei, ba khnang ba ka ktien ka jong U Blei kan ïoh ban pyntyllun ïa ka jingim ka jong ngi. Da ka ktien ka jong U Blei ngin nang lah ban ïaid ha ka jingshai, namar ka ktien jong U Blei ka long ka jingshai ïa ki kjat ki jong ngi. Ong ka ktien ka jong U Blei na ka Salm ba 119, ka dkhot ba 105 la ong ïa kata. Te ha kane ka step mynta nga don ïa ka ktien ka jong U Blei na bynta jong ngi lang baroh, na bynta ki jong phi kiba ïohsngew bad kiba sngap ïa kane ka channel ka jong ngi. Bad nga ngeit skhem kane ka dei ka por kaba ngin pynleit jingmut na ka ktien ka jong U Blei, namar ba ngi donkam ïa kane, namar ha kum kane ka por ngi donkam bha, namar ba ngi im ha kine ki sngi kiba khatduh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ki sngi kiba dap da shibun kiei kiei ki jingeh, ki jingïaleh, ki sngi kiba dap da kiei kiei baroh, ki jingthala, ka jingïeit ka la sdang ban man khriat, bad ka pop ka la sdang ban roi. Te ha kum kane ka por ngi donkam bha ïa kane kawei, ïa kaba U Jisu u duwai na ka bynta jong nga bad jong phi. Na ka Gospel jong u Ïoannis, na ka lynnong ba 17, na ka dkhot ba 21, ka la ong kumne. Nga kwah ban pule, ka ong kumne: Ba baroh kin ïalong shitylli kum ma me ko Pa ha nga, nga ruh ha me, ba ki ruh kin ïalong shitylli ha ngi, ba kata ka pyrthei kan ïoh ngeit ba la phah ma me ïa nga. Ba baroh kin ïalong shitylli. Kane ka dei ka por kaba nga kwah ban wanrah ïa ka jingkren ha kane ka step kaba mynta shaphang ka jinglong kawei. Shaphang ka jinglong kawei. Namar ba balei ba nga ong ba ngi donkam ïa kane shaphang ka jinglong kawei, namar ba ha kine ki sngi mynta ki don shibun tang ka jingïakhlad, ka jingïapait, ka jingïapra, ka jinglong la la ka jong. Te kumta kane ka jinglong kawei ka dei kaba donkam bha. La ka long naduh ka longïing longsem, la ka dei naduh na ka shnong ka thaw, ha ka shnong, ha ka balang, la ka dei ha kano kano ka bynta, ha kano kano ki jingïadon lang baroh jong ki briew, donkam ïa ka jinglong kawei. Namar ka jinglong kawei ka dei ka bor, ka jinglong kawei ka dei ka jingjop. Namar ha ka jinglong kawei ym don kaei kaei kaba ym lah haba ngi ïalong shitylli. Ngi kynmaw ha ka kitab Genesis na ka lynnong kaba 11. Ka Baibl ka ong kumno, na ka dkhot kaba nyngkong ter ka ong, ka ong, mynba ka pyrthei ha kata ka por ka la long tang kawei ka ktien, bad kawei ki la long, ki la don kawei ka jingmut, kawei ka jingthmu, bad ki kwah ban tei ïa uta u mot Babel. Ki la don kawei ka jingthmu, bad kata ka jingthmu ka jong ki ym don mano mano ba lah ban ïaleh pyrshah ïa ki, namar ki la long kawei ka jingmut, ba ki la long kawei baroh, baroh. Lada baroh kawei ka pyrthei ki la long kawei ka jingmut bad kawei ka ktien, te pyrkhat ma phi, ym don mano mano ba lah ban pynpher jingmut, namar balei? Ki don hapdeng ka jinglong kawei. Te kumta kata ka jinglong kawei ka dei ka bor. Lada da ka jinglong kawei ki la pyrshang ban tei ïa uta u mot Babel. Hynrei ka jingbakla pat ka dei ka jong ki ba ki sdang ban tei ïa ka burom ka jong ki, ym ba kin ai ka burom sha U Blei. Te dei hangta kata ka dei kaba pynsngewsih ïa U Blei. Te ha kine ki sngi mynta ruh ki don shibun ki jingïakhlad, ki don shibun ki jingïajot jingïapra. Naduh ka longïing longsem, ki longïing longsem ki jot ki pra, ki longïing longsem ki ïadon hapdeng ki jingïapait, ki jingïakhlad, bad kumjuh ha ka balang ruh kumjuh, haduh ka jingshakri Blei ruh kumjuh ka long. Na kata kata ki sa don ki jingïajot jingïapra, ki sa mih la la ka jong ki balang, ki sa seng la la ka jong ka balang, kumta ter ter. Namar kine kim dei kiei kiei baroh kiba sngewphylla, ngi hap dei ban sngewthuh bha ïa kine ba kane ka dei ka buit thap ka jong u Soitan, kumno ban pyntlot ïa ngi, kumno ban pynïakhlad ïa ngi, khamtam lei na ka presence ka jong U Blei. Namar ka jingthmu hi ka jong U Blei hi ka dei ba ngin ïalong kawei. U Blei u kwah ba barabor ngi ngin ïalong kawei, kumba U Jisu u duwai, u ong kumno, ba kin ïalong shitylli kumba ma nga bad ma me ngi ïalong shitylli, ngi ïalong kawei, ai ba ma ki ruh kin ïalong kawei. Kane ka dei ka jingduwai ka jong U Jisu Khrist shaphang ka jong ki synran ka jong u. Kaba mut kam dei tang namar ki synran, ka dei namar jong ngi lang baroh ki Khristan hi baroh kawei kiba don ha kane ka pyrthei ba ngi donkam kein ïa kane ka jinglong shitylli. Te hynrei ha kine ki sngi mynta bad peit ka jingtrei ka jong u bymman ka long kaba shyrkhei haduh katta katta. Namar u wanrah ïa kane ka jingsngew briew, u wanrah ïa kane ka jingsngewthuh bad ka don ka jingïakhlad. Na kata bun sien hi ha kum kine ki sngi mynta phin ïohsngew ïa kane kawei ba ki briew Khristan para Khristan ki ïashun, Khristan para Khristan ki ïabeiñ, Khristan para Khristan ki ïaleh, Khristan para Khristan ki ïaleh sniew kumta ter ter, ki ïakynthoh sniew kumta ter ter. Balei? Namar ba u Katholik u beiñ ïa u Presbyterian, u Presbyterian u beiñ ïa u Balang Blei, u Balang Blei u beiñ ïa kumta kumta ter ter. Ngi dei ki para Khristan, ngi ïabeiñ iwei ïa iwei. Bad ngi pynksan ruh tang ïa la ka jong. Ngi pynksan ruh tang ïa lade. Hynrei phi tip ne em, kane kam dei ka jinghikai jong ka ktien ka jong U Blei. U Blei um kwah ba ngin pynrem ïano ïano, um kwah ba ngin pynksan ïano ïano ruh. Namar ba ngi ïalong shitylli, ngi ïalong kawei ha U Khrist, ngi ïalong shipara ha U Khrist. Namar balei? Namar ba phi ruh phi ngeit ha U Jisu, ngi ruh ngi ngeit ha U Jisu. Phi ruh phi duwai ha U Jisu, ngi ruh ngi duwai ha U Jisu. Ngi don tang uwei u nongshun bad uta u dei u Soitan. Bad ngi don tang kawei ka jingbakla kaba pynïakhlad ïa ngi na U Blei, bad kata ka dei ka pop. Phi ruh phi don ka pop, nga ruh nga don ka pop. Phi ruh phi dei nongpop, nga ruh nga dei nongpop. Na kata ka daw ngim dei ba ngin ïaleh mang para ma ngi, ngim dei ba ngin ïashun para ma ngi. Hynrei ngi don ka jingshun ka jong ngi ka donkam tang bad uwei u nongshun jong ngi, bad uta u dei u Soitan. Namar ngi don tang uwei U Blei, bad uta u dei U Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng. Bad ngi don tang uwei U Trai U Jisu Khrist. Bad ngi don tang kawei ka mynsiem, bad kata ka dei U Mynsiem Bakhuid. Te ko ki para baieit jong nga, pynleit jingmut bha ïa lade ba ngi donkam ban sngewthuh, ngi donkam ban long kiba stad. Namar ïoh lehse u bymman u pyrshang ban pynïakhlad ïa ngi, u pyrshang ban pynpyrsuh ïa ngi ïa ki jingmut kiba ngim ïadei iwei iwei, ngim ïalong kajuh, ngim ïalong la la kajong. Na kata ki bun ki briew mynta ki pynksan ka balang jong lade, ka niam jong lade, ki briew jong lade, kumta wat ha ki long ki long sem ruh ki khun ki jong lade ki pynksan. Hynrei kam dei kumta ko ki para baieit jong nga. Ngi donkam ban sngewthuh kaei kaba U Jisu u hikai na ka bynta ïa ka jingim ka jong ngi. Lada phi peit ha ka Gospel Markos, na ka lynnong kaba 9, na ka dkhot kaba 38 ter ter, hangne phin i ïa kawei ka jingjia, bad hangne phin ïoh ïa kawei ka jingsngewthuh ïa kaei kaba U Jisu u wanrah ïa ka jingsngewthuh. U ong kumne, u Ïoannis u ong, ngi la ïohi ïa kiwei pat ki briew kiba hikai bad kiba beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng ka jong me ko Trai. Ngi, hynrei ma ki kim long ha ka group ka jong ngi, kim ïadon lang bad ngi. Ngi la sang, ngi la khang, ngi la ong pyrshah ïa ki, wat nym beh shuh, wat nym leh shuh ïa kata, namar phim ïalong lang bad ngi. Kaei kaba U Jisu u reply, kaei kaba U Jisu u jubab ïa kata ka jingong ka jong u Ïoannis? U Jisu u ong, wat khang, wat khang ïa ki, naba ym don uno uno uba isih ïa nga bad uba lah ban leh ki kam bah ha ka kyrteng ka jong nga. Kita kiba ym ïaleh bad ngi ki long ha ka liang ka jong ngi. Phi, kita kiba ym ïaleh bad ngi ki long ha ka liang ka jong ngi, ong U Jisu. Ka mut kita kiwei ba ki don la ka jong ka group pat, kiba ïaid la ka jong ka group, kiba ym ïaid, kiba ym bud bad ki synran ka jong U Jisu, kiba ym ïaid lang bad U Jisu, hynrei ki ngeit ha U Jisu, da ka kyrteng ka jong U Jisu ki leh ki kam bah. Ko ki para baieit jong nga, ngi hap shu donkam ban sngewthuh ha kane. Lada kiwei kim dei makna na ka balang ka jong ngi, kim dei makna ha ka kynhun ka jong ngi, haba ki ïalap ïa U Khrist, haba ki leh ïa ka mon ka jong U Blei, kita ki dei ki don lang ha ka liang ka jong ngi. Ki don lang ha ka liang ka jong ngi, namar balei? Ki dei kiba ngeit ki jong U Khrist. Te kumta ko ki para baieit jong nga, ngi donkam ïa ka jinglong kawei. Namar phi tip, ka dei ka jinglong kawei, ka dei kaba donkam, kane ka jinglong kawei ka dei ka atiar bah, bad u Soitan ruh u kwah ba baroh ki briew kin ïakhlad, baroh ki briew kin ïalong la la ka jong. Namar ka jinglong kawei ka dei ka bor. U briew nyngkong eh u kwah ban pynïakhlad, u Soitan u kwah ban pynïakhlad nyngkong eh u briew bad U Blei. Bad hadien kata u sa pynïakhlad briew para briew. Namar balei? Ba ka jinglong hi jong u Soitan, u Soitan namar ba ïa u Soitan la shah beh noh na ka bneng. Haba u la, u leh ïa ka pop, la shah bret noh, u la long marwei. Bad u kwah ruh ïa baroh bad u la long marwei. Khamtam lei ban pynïakhlad ïa nga bad ïa phi na U Blei. Te ko ki para bangeit jong nga, ngi donkam ban sngewthuh bha ïa kum kane ka por, ngi donkam ban khie joit na kaba ïohthiah, ong ka ktien ka jong U Blei. Namar ba ka jingthmu hi ka jong u bymman kam dei ïa ngi ba ngi pynlong kawei, ka dei ka jingthmu hi ka jong u bymman ka dei ban long la la ka jong. U bymman um dei u paralok jongno jongno ruh. U bymman um dei uba ïeit jongno jongno ruh. Uto um don ka jingïeit, uto um don ïa kata ka jingïalong kawei bad phi, un ym lah. Hynrei u dei tang u nongpynjot. Kynmaw, u nongshun, u bymman um dei u jongno jongno ruh. Uto u kwah beit tang ïa ka ban pynjot ïa ka mynsiem ka jong phi. Hynrei U Blei u dei u jong ngi. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin ïalong kawei, U Blei u lum lang ïa ngi. Balei ngi sa ïoh ïa ka balang? Ka balang ka dei kaba ki riewngeit ki ïalum lang hajuh. Ïa kiba la khot ki jong u ki ïalum lang hajuh, ki wan ban ai ïa ka jingmane namar la thaw khnang ïa ka ïing mane, ïa ka ïing mane ba ka ïa kata ka ïing ba ki briew kin ïoh ban mane ïa U Blei. Kin ïoh ban ïalum lang da ka jinglong kawei, kin ïa wan lang ha kajuh ka por, kin ïoh ban ïa mane, ban ïaroh, ban ïaroh, ban ïa pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong U Blei. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei. U Blei u kwah ban lum lang ïa baroh ki paidbah ki jong, ki paidlang ki jong u. U kwah ban ïalong lang shi jaka. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, phi kynmaw na u David u ong, katno ka long ka jingitynnad ba baroh shipara ki ïa shong lang ha kajuh ka bynta bad ki ïa pyndon burom ïa U Blei. Peit, ka jinglong hi ka jong U Blei ka dei ba U Blei u kwah ïa ka jinglong kawei na ka bynta jong nga jong phi barabor. U pyrshang ba ban pynlong shitylli namar U Blei u long kawei. U Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid kine baroh ki long kawei. Lai ha uwei ki long. Te ngi ruh ngi donkam ban ïalong kawei bad U Blei. Hynrei ha kine ki sngi mynta ngi pynksan tang ïa lade, phim dei ki jong nga, phim dei ki jong ngi, ngim dei ki jong phi. Kumta ter ter baroh ngi shu ksan ba ngi pyrshang ban pynïakhlad. Ngi don tang shibun ki jingïakhlad. Namar balei? Hangne la synshar da u bymman, la hikai da u bymman, la rung ki jinghikai jong u bymman. Te na kata ka daw ha kine ki sngi mynta, ko ki para bangeit jong nga, ngan ong ïa phi, ha kine ki sngi mynta ki briew ki pynksan ka balang, ka balang, ka niam, ka niam, kumta ter ter kiba ki briew ki ksan ka kham bha ka balang ka jong ngi, ka niam ka jong ngi, ban ka niam jong ki, ban kata, wat leit phi bad kita, kitu kim dei bad ngi, ngi ngim dei bad ki, kumta ter ter. Kita ki dei ki jinghikai jong u bymman kiba wan ban rung, ban synshar ha ngi, bad ngi ngeit ruh ïa kata, ngi kohnguh ruh, bad ngi leh ruh ïa kata. Ngi leh ruh ïa kata. Te na kata ka daw ki para bangeit jong nga, ha kine ki sngi mynta, balei ka jingim Khristan ka jong ngi kam kiew? Balei ka jingim Khristan ka jong ngi ka shu, ka hiar, ka hiar, ka hiar? Ha ka jinglong mynsiem, balei ka hiar? Hooid, ki briew ki roi ha ka balang, ha ka balang ka jong phi ki lah ban bun. Ha ka majority phi lah ban ïadon shibun. Hynrei phi tip ne, U Blei um kwah ïa ka jingïabun, U Blei u kwah ïa ka jingskhem, u kwah ïa ka jingïaineh. Na kata ka daw ka Baibl ka ong shibun la khot, tang khyndiat la jied. Kita ki khyndiat ki dei kita kiba skhem. Kim dei tang kita kiba roi. Tang U Blei um kwah tang kita ki jingroi, U Blei um kwah tang ki jingbun, U Blei u kwah ïa ka jingskhem. U Blei u wad ïa kita ki nongmane Blei kiba shisha, kiba mane naduh ka mynsiem, naduh ka dohnud kaba shisha. Te kumta ko ki para bangeit jong nga, ngan ong ïa phi, wat nym ai ba kane ka jingïakhlad, wat nym ai kane ka jingsngew briew kan synshar ha ka jingim ka jong phi. Lane kata ka jingïapher jingmut kan wanrah, kan pynkulmar ïa ka jingim ka jong phi. Hynrei nga kwah ban ong ha kane ka step mynta, ai ïa ka jinglong kawei kaba ngi donkam ban ïalong kawei. Namar la ki dei na kawei kawei ka kynhun ma kane ruh, ha U Khrist ngi long kawei, ngi long shipara ha U Khrist. Ngi donkam ban ïadon, ngi donkam ban ïatreilang ha kine ki sngi mynta. Namar balei? Namar kine ki dei ki sngi kiba khatduh, ko ki para bangeit jong nga. Ngi donkam ban ïalong kawei. Balei ha kine ki sngi mynta ki bun ki briew ki kynthoh ïa kawei ïa kawei ka balang, ki kren beiñ ïa kawei kawei ka balang? Namar balei? Ki kwah ban pynhiar, ki kwah ban pynnoh mynsiem. Bad kane kam dei ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kane ka dei ka jingtrei ka jong u mynsiem bymman. Namar u mynsiem bymman u ju kren beiñ barabor. U Mynsiem Bakhuid um ju kren beiñ. Ka Baibl ka ong U Mynsiem Bakhuid u long ka jingïeit, u long ka jingkmen, u long ka jingsuk, U Mynsiem Bakhuid jong U Blei u long ka jingïaishah, u long ka jingïaishah slem, u long ka jingsngewrit. Peit, hynrei ki mynsiem jong u bymman kim long kumta, ki mynsiem bymman ki kynthoh ïa kiwei, ki kren beiñ ïa kiwei. Dei na kata ka daw ngi ïohsngew ha kine ki sngi mynta, bun bha kine ki nongïalam ki ju kren, ki kynthoh ïa kiwei pat ki balang. Ki shim nuksa da kaba ki pynrem ïa kiwei pat ki balang. Em, kam dei ban long kumta. Ko ki para baieit jong nga, namar ngi baroh ngi long shipara ha U Trai. Te ngi donkam ïa kaba ngin ym dei ban kynthoh ïano ïano. Namar ngi don tang uwei U Blei. Nga ngeit skhem kaei ka jingthmu ka jong phi haba phi ngeit ïa U Jisu Khrist, kaei ka jingthmu jong phi haba phi bud ïa U Jisu Khrist. Nga ngeit skhem ka jingthmu ka jong phi ka dei ba phin ïoh ka jingim bymjukut. Kajuh ngi ruh ngi thmu ïa kata. Nga ngeit skhem phi duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist, ngi ruh ngi duwai ha ka kyrteng U Jisu Khrist. Ngi pan bor ba ngin ïaleh ïa uta u bymman, u nongshukor, u nongpynshoi, uba long Soitan. Ngi ruh kajuh. Te balei pat ngin ïa don ïa kane ka jingpher jingmut? Nangno ka wan kane ka jingpher jingmut? Ka jingpher jingmut ka wan kane na u bymman, uba wan ban pynshang, ban pynkulmar ïa ka jingim ka jong ngi, ban pynkulmar ïa ka jingim ka jong ngi. Uba kwah, namar u bymman u kwah ïa lade halor ban long. Na kata daw u ong ïa U Jisu, lada me dem ïa nga tang khyndiat, dem ha nga. U kwah ba barabor U Jisu un dem ha khmat jong u. Te u Soitan u kwah ba barabor kine kin dem ïa u, kin mane ïa u. Hynrei U Blei um kwah. Peit ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist ka ong kumno, lada uno uno uba kwah ban long uba khraw, ai un long u shakri, u dei ban long, u dei ban ïaid da ka lynti ka jingsngewrit. Ka jingsngew nangne, ka jingsngewrit. Ka jingsngew nangne da ka jingïeit ïa baroh. Namar ka Baibl ka ong, ïew ïa kiwei kiba kham bha ban ïa lade. Hynrei ko ki para baieit jong nga, wat nym sngewbha heh, wat nym ibeiñ ïano ïano ruh. Wat nym kynthoh, wat nym kren beiñ ïano ïano ruh. Ngi donkam ban don, ngi donkam ban ïa don ïa kane kawei ka jingmut ba kata ka dei ka jinglong kawei. Ngi donkam ïa ka jinglong kawei mynta. Mynta ngi donkam ïa ka jinglong kawei. Phi tip ne em, ngan ong ïa phi. Mynta kawei pa kawei ka kynhun, kawei pa kawei, kawei pa kawei ka jait jingngeit jong ki Khristan, jong ki bangeit, ki bangeit ha U Jisu Khrist, ki nongïalam ki donkam ban ïoh ïa kane. Nga kren khnang na bynta jong phi kum ki nongïalam kiba pher bapher, kiba ïalam ha la la ka jong ka balang ka jong phi, kiba don la la ka jong ha ka kynhun kaba rit ka jong phi, la ka kynhun kaba heh ka jong phi. Phi donkam ban ïoh ïa kane ka jinglong kawei. Namar kane ka jinglong kawei ka dei kaba donkam bha. Bad kane ka dei ka por kaba ngi donkam ban ïa long kawei, ko ki para baieit jong nga ha U Khrist. Da ka jinglong kawei ka jong ngi ngi lah ban jop ïa u Soitan. Marwei phin ym lah ban jop. Marwei phin ym lah ban leh ei ei ruh em. Da kaba phi kren beiñ ïa kiwei, da kaba phi ñiew beiñ ïa kiwei, phin ym lah ban kiew shano shano ruh em. Namar U Blei u jong ngi u isih ïa kitei ki khmat kiba sarong, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka long kaba ijli ha khmat ka jong U Blei, ka khmat kaba sarong. Bad U Blei um kwah ïa kum kata ka bynta, hynrei U Blei u kwah ïa ka jingïeit, U Blei u kwah ïa ka jinglong kawei. Ba baroh kiba ngeit kin ïa long kawei, ong U Jisu Khrist. Kata ka dei ka jingduwai ka jong U Jisu Khrist. Hynrei u Soitan u kwah jingïakhlad uwei na uwei, u kwah jingïapra. Na kata ka daw ka mih ka jingïapra ha ka niam ruh, ha ka balang ruh. Balei ki mih ka jingïapra, ki mih ka jingbym sngewthuh jingmut? Namar ba kata ka dei ka buit thap ka jong u bymman. Ka jingong jong phi, ka jinghikai jong phi, ka jingkren jong phi, nga ngam sngewthuh, ngam sngew ïadei. Nangta ngam lah ban pdiang, ngam lah ban don lang hangne, ngam lah ban kohnguh, ngam lah ban pyndem ïa lade. Mih noh nangta. Rah noh ïa kiwei pat ki katto katne ngut kiba ïabud ki jong phi, seng la ka jong ka balang. Kumta ter ter beit, kine ki dei ki sngi ki jingïapait, ki jingïapra ki mih. Ha ki longïing longsem ruh u Soitan um kwah ïa ka jinglong kawei, namar ka jinglong kawei hi ka dei kaba U Blei u la buh naduh kaba nyngkong ban ïa long kawei. Na kata ka daw U Blei u ong naduh ka shongkha shongman ruh kynthei bad shynrang kin ïa long kawei. Kim long shuh ar, ki don ar, hynrei kin ïa long kawei ha ka jingshongkha shongman. Kata ka dei kum ha ka jingshakri Blei ruh ngi long ar, hynrei ngi long kawei. Balei ba ngi long kawei? Nga bad U Khrist ngi long kawei. Ngi donkam ban ïa long kawei kein bad U Khrist ha ka jingngeit, ngi long kawei. Da U Khrist ngi donkam ban ïa long kawei kein shipara baieit. Da U Khrist ngi dei ban long kawei kein ha ka jingïaieit lang. Da U Khrist kiei kiei baroh ngi donkam ban long kawei. Lada khlem U Khrist ngim lah ban long kawei ruh. Khlem U Khrist ngin ïa long la la ka jong, ngin ïa jot, ngin ïa pra la la ka jong. Hynrei ko ki para baieit jong nga, nga kwah ban ong ha kane ka por mynta, ai ka jinglong kawei kan synshar ïa ka jingim ka jong ngi. Ai ka jinglong kawei kan ïalam ïa ka jingim ka jong ngi. Ai ka jinglong kawei ka jong U Khrist kan ïoh ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi donkam ïa kane, ko ki para baieit jong nga. Ngi donkam ïa ka jingïaduwai. Ngi donkam ïa kane ka topic ba ngin ïa buh ha ka jingduwai. Ba ha ki kynhun ki jong phi, ha ki balang ki jong phi, ngi donkam ïa kane ka jingduwai shaphang ka jinglong kawei jong ki bangeit baroh. Namar U Jisu u long uwei U Trai jong baroh. Um dei tang jong phi, um dei tang jong nga. U Blei um dei tang jong phi, um dei tang jong nga, u dei jong baroh. U Blei u dei tang uwei. Bad u dei ïa baroh u long kumjuh. Te kumta ko ki para bangeit jong nga, weng noh ïa kane ka jingsngewpher, jingsngew riewniam, jingsngew kaba kham bha ïa lade ban ïa kiwei. Em, weng noh ïa kita baroh. Hynrei peit da kata ka khmat jong ka jingsngewrit, ïaid da kata ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist, bad hangta phin sa ïohi. U Jisu, mynba u Ïoannis bad u Jakob ki wan, ka kmie jong u Ïoannis bad jong u Jakob ka wan ban pan ïa kata ka khet kaba sha ka diang bad sha ka mon ka jong U Jisu Khrist. Namar jong ki khun ki jong ki, kine 10 ngut, ki la peit da ka jingbitar ïa ki, hynrei U Jisu u la ong kumno? U Jisu u hikai da ka jingsngewrit, u hikai, ong, uno uno bym long uba rit hapdeng jong phi um lah ban long uba khraw. To ai ngin kup ïa ka jingsngewrit ka jong U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong ngi. Da kaba ngi khlem da ñiew ïano ïano ruh, da khlem da ñiew beiñ ïano ïano ruh, hynrei ngin ïa long kawei. Ngin ïa long kawei namar kumta ki para bangeit jong nga, ngin long kawei ha U Khrist. U Blei un ïa pynkyrkhu ïa kane ka por, ïa kane ka khubor kaba lyngkot. Ba to ai ba ngin duwai ruh ba U Blei un ïa pynlong kawei ïa ka jingim ka jong ngi, bat skhem ha ka jinglong kawei ka jong ngi. Ngi donkam ban duwai, phi donkam ban duwai na bynta jong nga, nga donkam ban duwai na bynta jong phi. Hooid, lehse ha ka jingsngew, ha ka jingïaid lynti jong ngi lah ban ong ba ngi ngim dei na kajuh ka kynhun, ngi dei la ka jong ka kynhun. Hynrei ko ki para bangeit jong nga, to tip, phi donkam ïa U Khrist, nga donkam ïa U Khrist. Lada ka thong jong nga jong phi ka dei kajuh bad kata ka dei ka bneng, kam dei la kawei pat. Kam dei kaba nga nga don ka bneng, phi don da kawei pat ka jingthmu, em. Kaba ngi ngeit ïa U Jisu Khrist, ngi bud ïa U Jisu Khrist ba ngin ïoh ïa ka jingim bymjukut. Te kata ka dei kajuh ba ma nga nga don, kajuh ba ma phi phi don. Ngi long shipara ha U Khrist ko ki para bangeit jong nga. Wat nym buh ïa ka jingpher jingmut, to ai ba ngin ïa long kawei, da ka jinglong kawei ngin ïa leh pyrshah ïa u Soitan. Bad ngin pynrem ïa u, ngin ïuh ïa u, ngin pynrem, ngin pynduh pyndam ïa ka hima ka jong u kaba synshar ha ka jingim ka jong ngi iwei. U Blei un ïa pynkyrkhu na bynta jong phi baroh, ngin ïa duwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid, khuid ka kyrteng ka jong me. Wan ka hima ka jong me, long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. Trai, nga ainguh ïa me kane ka step, kaba me ai kane ka khubor jong ka jinglong kawei, ko Kpa baieit. Ka khubor jong ka jinglong shitylli, ko Trai baieit. Trai baieit jong nga, ai ba ka jinglong shitylli kan synshar ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, ko Trai baieit jong nga. Ba khnang ba, ko Trai baieit jong nga, kane ka jingïakhlad, kane ka jingsngewpher la ka jong, ko Trai baieit jong nga, kane ka jingsngew ba ngim ïadei la, ngim ïadei ha kajuh, ko Trai, kan duh kan dam, ko Trai baieit jong nga. Namar ka jingpynïakhlad ka dei ka jong u Soitan, ko Trai baieit jong nga. Hynrei ma me, ko Trai baieit jong nga, mem kwah ïa ka jingïakhlad, me kwah, ko Kpa baieit, ka jinglong kawei, ko Trai baieit jong nga. Ai, ko Kpa baieit jong nga, da kane ka khubor ka jong me, ko Trai baieit jong nga, kumba ma me me la duwai, ko Trai baieit jong nga, ba ngin ïa long shitylli, ba ka jinglong shitylli ka long ka khubor sha ka pyrthei kan ïoh ban tip, ko Trai baieit jong nga, ba me me long U Blei, ba me me la wan sha kane ka pyrthei, ko Trai baieit jong nga. Trai baieit jong nga, ai keiñ, ko Kpa baieit jong nga, ba ngin long kiba ïeng skhem, ko Trai baieit jong nga. Namar, ko Trai baieit jong nga, ngi donkam ïa ka jinglong kawei, ko Trai, ba ïarap bad kyrshan ma me, ko Trai baieit. Khlem ma me ngin ym lah ban long ei ei, ko Trai baieit. Khlem ma me ngin ym lah, ko Trai baieit jong nga. Hynrei ngi donkam ïa me, ko Trai baieit. Trai, shimti ma me kane ka por, Trai. Kyrkhu ma me, ko Trai. Kyrshan ma me, ko Kpa baieit jong nga. Ai ba, ko Kpa baieit jong nga, kane ka khubor ka jong me, ko Trai baieit jong nga, kan wanrah ïa ka jingkylla, kan wanrah ïa ka jingkyrkhu, ko Trai. Namar kine ki mynsiem ki jong ngi kiba pdiang bad kiba ïohsngew bad kumjuh, ko Trai baieit jong nga, namar jong nga ruh, ko Trai baieit. Trai baieit jong nga, kyrkhu ma me ïa kane ka por, nga aiti nga buh tang sha me ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist nga duwai. Amen. Blei un ïa pynkyrkhu namar jong phi baroh, ki hynmen ki para baieit jong nga.